Da don phi la duwai, phi la shah janmiet lane pyni mano mano i mei lane ki hynmen ki jong phi ïa u briew lane ka briew kaba biang, ngan ong ïa phi, kam lei lei. Tang ba phi don ka challenge. Shu buh phin ong ni la dap 28, 30 snem nga sa ïathoh. Kam lei lei kata. Amen. Ha kine ki sngi ai beit ïa u Jisu. Bun kiba wan sha ngi ruh kiba kum kita, ai beit ïa u Jisu. Haba ki samla kynthei ki la pdiang ïa u Trai, ai ïa u Jisu. Haleluya. Samla shynrang. Balei ngi ïa phet ïa kane? Amen. Kane ka jingshisha hi. Ba bun ki briew ruh ki jop nangne, ki lim hangne hi. Kumba ngi ïohsngew mynne, ka jingïaseng mynnyngkong ïa ka jinglong ka jong u Samson. Kam pher, phi ïoh jingpynsleh katno, phi ïoh bor katno, phi nang katno, hynrei lada phim don ka challenge, myntoi re kita. Ynda la dei ka arta ka jong phi ki samla dei. Mynta dei mo, ki samla at least kumno kumno 30 shaneng beit. Amen. Phi, nga mynshuwa nga shakri U Trai, naduh ba nga shakri U Trai, nga la shem thikna ïa U Trai, nga da challenge ïa kane, 30 snem ngan sa ïathoh beit. Hynrei ngi dei ban challenge, lada phi don ïa kane ka thong, U Blei un pynlah ïa phi. Amen. Hynrei shu ong beit tip, da kylli tip. Lada phi ong tip, te Soitan ong ne te ngin da kylla ban pynhap noh. Namar um tip te wat ïa la ka jingim ruh une u briew. Ngim dei ban lehraiñ. Amen. Samla kynthei la ong dap 28 snem, 27, 28 snem nga sa ïathoh noh. Te la dep pule kata mo, kiba pule. Haleluya. Samla shynrang la 30 snem shaneng. Amen. Ong mano mano 30 snem shaneng. Kata ka dei ka challenge ka jong phi te. Namar phi duwai na lade lade. Amen. Don ba dei ki briew ki bym kwah ban sper lypa. Kynmaw ba lada nga ong kumta ruh ka don sa kawei ka ktien kaba u Paul u kren. Wat nym sper buh lypa ïano ïano. Amen. Kita ki dei ki briew of faith, ki briew jong ka jingngeit. Amen. Haleluya. Khnang ba phin ym lwait ha ka jinglong mynsiem. Phin ym thait ha ka jinglong mynsiem. Phin ym sper lypa, ong u Paul. Shu buh phi la ong, 30 snem u samla shynrang, ngan sa duwai, ngan sa wad ïa ki briew. Amen. Te ka mut lada ki wan, te ong phi la dap 27 snem. Trai, la 30 snem sa pyni noh ïa nga kata kata, phi la duwai kumta, Soitan kum ki ngap. Wong, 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 wong. Kin wan nangne nangta ong kyntait. Haleluya. Namar ba kim dei. Amen. Ki wan kiba bhabriew kata kata ruh mut sliew beit. Ka phut shatai. Namar kito ki dei kiba phah u Soitan. Dei kiba phah U Blei ka long 30 snem shaneng, phi la duwai kumta em? Amen. Ki kynthei ruh kumjuh. Haleluya. Wat nym sper em lang ni tyngkai u sa duh. I, kiba bun kiba kumta. Ngi la ïa shakri U Trai, ngi la mad shibun, ngi dang ïa kmen dang kumba lai taïew, wei shakri jong U Trai, wei shakri lang mynshuwa wan na ka jaka jingduwai ka jong ngi, dang ïathuh khana ïa kita. 42 snem um pat ïoh. Baroh ki kmie ki kpa ki long la duh, la duh, ki la ïa. Baroh wat kiba ïa shakri lang ki la ïa kdew jemdaw ïa uta. Ïa katai. Da peit ma ngi ni sa bri ki. Hata kawei ka sngi lei. Kita kiba ïa shakri lang mar la ïarap ban ïa pynwad ti. La ïarap ïa pynwad. Ma ngi sha ruh la ïarap. Te ngi la ïa mynjur ki don, nga kynmaw ba san ruh don ka sngi. Ïa pynmynjur ïa ta iwei ong ha kata ka sngi. Tai. To dei biang. Kylla bedur bedar uta u paralok bapli. U mut pyrkhat ïa dei ni sngewdur kumne shi. Nga sngewdur shi shi. Kheiñ poh ïa nga kum katai. Da ju ba slar khlem treh kren shuh. Ïaid ki sngi ngi leit ban duwai. Ngi ïa duwai, ïa duwai na kawei ka por, ïa duwai, ïa duwai, duwai kawei ka por. Haleluya. Ha ka por kaba biang Blei u ai the best. Amen. Haleluya. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Amen. To mut to ong ba phi. Pynduh kumno haba U Blei u ong ba u la thaw. To ong. To ktah nangne shynrang kniat. Ka jong phi nangne kawei u la thaw na para jong phi balei pynduh. Amen. Haleluya. Ka dei tang namar ba ngim ngeit ïa U Blei. Ni khynñiuh te don bad pastor ba ïa te mynta ba ngam pat shem. Sa shem. Don bun ki briew kiba nga ïa duwai ki la invite ban leit ïathoh. Haleluya. Amen. Don bun kiba la rangbah shisha. Haba phi shakri ïa U Blei, phi la pyrkhat ïa U Blei, U Blei pyrkhat ïa phi. Amen. Kata ka dei ka rukom ki khun ka jong U Blei. Ngi dei ban challenge beit. Amen. Wat ong duh. Kam ju don ka jingduh. Haei utu jong phi sa duh noh? Haei ka dei ka jong phi? Haei utu jong phi? Hato ong? Samla, haei utu jong nga, ong kynthei. Haei utu jong nga? Ong da ka jingngeit. Haei utu jong nga? Ong. Samla shynrang. Haei katu ka jong nga? Kan ym jah. Haleluya. Amen. Ka dei tang namar ba phi shuwa ma phi ïa U Blei. Phi shuwa ma phi ïa U Blei, ta ka daw phi khlem shem ïa kaba dei. Ta ka daw da la ïa kawang ki u jah tok, duwai lem pastor, duwai lem. Namar balei? Kam dei. Haleluya. Ap ïa ka jong U Blei shi. Wat nym pynjynjar ïa lade kiba ïeit ka jong U Blei, namar nga kwah ïa phi kiba shakri ïa U Blei khamtam eh. Kiba shakri ïa U Blei wat nym sper lypa u Paul te u ong ïa kane ka ktien. Amen. Nga ruh nga sngewbang ban ïa mynjur ïa kane. Wat la nga ong ïa kane ka ktien, katu kaba nga ong mynne, katu ruh don kaba ong ka ktien. Haleluya. Hynrei ki briew kiba shakri ïa U Trai kin ym sper ei ei ruh em ha kata ka sngi. Amen. Wat nym lehraiñ. Da phi la duwai, da phi sngewslem, wan sha ngi ruh. Ïa duwai lang pastor. Haleluya. Amen. Haleluya. Nga kwah ban ong phi don ïa ka mynsiem ban long challenge khnang ba ngin ym sngewthait, ngin ym sngewlait. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, lada phi ïa compromise, phi thait beit ka jinglong mynsiem. Amen. Shu buh mynta ka ïing kam bha em, thait ban shakri ïa U Trai. Haleluya. Teng teng sa pyrshah noh wat ïa ka jingshakri ruh, wat ïa ki nongïalam ruh. Namar balei? Ka la lwait ka mynsiem, la thait. Nga ong ïa phi ki samla, khnang ba ngin ym thait, ngin ym lwait, buh ïa ka mynsiem ba nga challenge beit. Kylli, ong beit de, haei ka jong nga? Haei u jong nga? Haleluya. Namar U Blei u la buh kyrpang te, ngin ym bakla ïa kita. Haleluya. Amen. U Joseph u khlem thait ban shakri ïa U Blei ha ka ri nongwei. U Daniel, Shadrak, Meshak, u khlem thait, u khlem ïa compromise ban shakri ïa U Trai wat ha ka ri jong ka jingmane blei thaw ruh. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla, lada phi don ha kano kano ka jaka ruh, wat phet na kano ka jaka, don hangto, long ka jingkyrkhu hangto. Amen. Wat ha ka jaka study kaba phi pule ma phi ruh, wat nym phet na kano ka jaka. Sngewnguh ba U Blei u la buh khnang ïa phi hangto. Ha kano kano ka jaka long jingkyrkhu hangto. Amen. Dei ban long kiba shakri ïa U Blei, dei ban ong ba Soitan, dei ba surrender. Ym dei ba surrender ki briew jong U Blei. Don bun kiba ong, ngi duwai lang, ngin ïoh noh da kawei ka jaka, ngi te kiba ïatrei lang, kiba kumta, kiba kumta, kiba kumta, bun ka complain. Nga ju ong ïa kine ki briew, long jingkyrkhu hangta. Ki ong, ngim sngew lah de phi pastor, ngi la shu ïa complain la ki la ka nangne nangtai. Ong, lada complain ruh ha kawei ka sngi sa ïohi ka burom jong U Blei. Haleluya. Amen.